dah ke bakershan tenge ke cingpen kre ban penbait renti yo pod usam paning ke jala Meghalaya bat ke Assam dah ke ba ai bat simbujri jaka Syiem karai Nongtung u miwel shadap ulong baki apui tili kisnong ki badai chong karai Nongtung ki bahap hakathop jaka ya kenat khaput ki dei bunwan shaka jala Meghalaya ulong bakarai Nongtung ka kentup ya life sau tili kisnong bat apui tili na kitei ki dei bahap hakathop ki jaka ya kenat khaput nrei kwa pat baki tei kisnong kinlet shaka jala Assam ulong baka blok tu hi borok kawai kadai bunwan shaka jala kamat ligno ka Khanapara shaka jala Assam Manta Syiem Chief Minister jongga Assam menta ban trei borba ban punkut no ya kana ke jinga ka japur da kata kaya ai Syiem kata ka keep and take policy ka haga jinga i jonga ai ki buriu kin kren ka ba kren kin kno gat bunno renga ngas no thu balang ba kana ka sarkar MDA kiwe ki sarkar ki bala leit no kim pardon basim ka jing kitli kumagalong manta ndre kane ka sarkar MDA haka jing alam kunrat Chief Minister kila Syiem ya kane ka rai ke bakut ya ka ban pun kurdo ya kane ka jing ya ka ja bordar manta don ki bakren bakla kata ka jing kulumar ha jongli kata ka jing kulumar Assam Mizoram kata kam kata ya kane ka jing mut jong Chief Minister kajing penbait put kam dei daga bor sipai kam dei daga bor pulit kam dei daga jing ya penjot jing tre ya penpra mrei kajing ya penbait do put ka dei naka taka silent policy kumbale u penrat sang ma bat u Syiem kadai ka daka baburam. The silent policy is a best policy. Kanya tengah sengeu ba kadai ban kutno. Kajing ya panyaj. Te ha ka ba ya dei bat katai ka jaka ngam don kono bisi. Lau Assamese, lau Korbi, lau lelung tau tiwa bagi o. Langi hu kasi hu kara hu hoi warung Nongtung. Ubodon ha kitai ka jaka ngam di don kata ka mesti. Ngasngeu ki dohi kisnam hi. Nadong sedong namar kata na tongin nom pentut ke ya kata ka blok tu borogoi ai kita ki umpanai ai kita ki suwai kita ki jinsa kata karbi ang long kam compare nre gitu ki chinong ki mangyar tu menne nadu maulen halum juru khwan haum jari hadum tersing kadai banwan baik sia Meghalaya kata gamut bagane ka lau kentang jongi mau ciing borim boja dulong kuma dadu bolong percaiman percai bela thau labu doni ukong kabadon hamman kaladon hapudem deiban yo jaga tu ke jaka te ka jingu ke jingero ka burom nga aya kine ki Chief Minister boro arnut bat ba kaladon ke jing penbeng na kaliang kane ke sarkar MDA makin one page to ya kita ki jaka batin sim nangai kita ki kerten batin ra akan ri utari ka Chief Minister bat kane kan ya be nga karpa dia ka burom jom fi kiri orang ba fide bandon ka jin sngeu khia ya kane ka kam ba menta talaku ladakan kunno cha Assam pin ha banong Assam phale ru gataru ka chonga pi re nga tanga i ba kane ta kan kunno kine ki sinong ki mga lajar kertian nadu maulen hadulum juru kuan hadum jari hadum tersing banwan baik Meghalaya sakawe ngamut banong wah balain ya di sini utau Assam ustir Assam udah hunmen ma balain ya dong balain mani sini ladau Assam nong sa Khanapara uleyu ka blok tun rano se Meghalaya lagi berspak teli dihajar teli ditho atau gubernur nanti ka bayo ya kecil Meghalaya wan kawe ke sarkar ngela tho wan kawe di sarkar ngela tho ngela tertib ya ke jing sisa ngela pendai itu ikut Islam lagi juga breaking ya keren tat hakan ke sarkar MDA menta kawan kene di keren ke sisa ndre kiwe sarkar juga